Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Teba John Phi Sukno ba Philayo ban wan thep kerteng kumu kertong jong ka WP na po Mairang Konsensi. Te Phi Sukno na kaliang John Phi. Aku pergi kandidat ke parti ke lajit. Ilas ngos kam ya sakmat kambar ngi kermen ru bangin job baik. Te lada Phi job ka jing thu John Phi ban wan ra hapo ka Mairang Konstituensi. Thong ban kong hi gidi gitu gimat ke parti ke lebo. Ni kwa ban ku chwa ya ka ni ka sanchar khadar ni non ra sanchar khadar ke khu ke suba. Banang tangi sele kiwi pat ki kam giba ke parti ke lebo kong gimat. La kalong Mairang Konsensi lani hagari khasi ba jantia bar oi. Te bun menta ki yaong ba kadon ka jing trai kamakla bat ka jing bam sap po district council te na kaliang ka John Phi pidon ba John ban kran halor ne ban penpau ki pat ba menta. Ki pat ba ru ki bagi latip ya kata. Kidun cibur ki kendom kenam ha district council. La dengi pet ya ka ru komponen kam bakla ki pisah ki scheme juga district council. Nang ta ki tax ma ki khajana ki bagi district council kalum. Nang ta bengi pet ya ka ru kam tungjam. Kidun cibur ki kendom kenam. Te mengi na kaliang joka parti gidon ki jing angnur bala dengi poi hen te la dengi yo ya ka bor bengin bat ha district council ngin pen baik lo kita ki kendam baro ibdan ha district council. Naduk ka tungkam tungjam haduk ka ru komponen kam ya ka pisah ka tengka. Kamu long kejing mentoy, yo pan ba. Jing Phi try ka BPP mo ba tong kumengi ha anti election da dia jadi san. Dia try ha MD election Phi kum no kaleng kali presiden dia. Oh ya kata ngin marta tiet namar ko makalong himenta. Kidon sibon ki paralak ma ki parasnong parathau ki banakani ka constituency kamau tarachan bat kaleng jogri khasi jantia. Kiba kim simla jet yo pra managani ka election MP ke bala depno ten rei mentangi yo sngo bakini baro depan pawi ke jing babe bakim simla kerchan ten rei mentangi ni baro nang ipi kila pen scam miladi bakila kerchan kila long ginong kerchan ki barat ba jang voice of the people party tingi mentan ke jing artatin gidan ke jing kirman scam nagatu ka vote ke bangi yo managani ka MP election kandang plus isu kinang don sibon ginong kerchan namar baki i badai setang hakane ke parti ke badang jing don jing kirman ya kajat benda ko jangi Bun ki pat ba hakeleng kari khasi jantie menta ki phai khmat bat ki khmilinti ka VP bakan job bun hakine ki artli ki district council ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Janti Hills Autonomous District Council te nakaleng ka John Phi pidon halor ka jing phai khmat jong ki pat ba sya ka VP menta ni kum yunang alam jaka voice of the people party ni shania ya ka jing kersan ki jong point ba ban ni bo point ba ru kersan yang ni kum ka voice of the people party te nginam lendet ya kata ka jing shania ka jong point ba ban ngidon ru ka jing kerman ki was kam bo point ba un kersan ni nakabenta ka ni ka election ka bansawan habaro ki artli ki district council POE ba John benta kala jantan kene ka rukom ban final nomination bat kunjuru katarik bat ya kabut tika try ka kentin na pi kum candidate jom ka parti PPP ban persngau yala ki jom ki pajba jom ka constituency jom ka Mairang constituency don ei ban kren yo se phim poilot hai ki sinong ki thau telimba kini ki lat thai ki gor yo se ki makiru kin singau ya kentin jong Phi try ba pidon banong nakaliang jonga hoy kadika jiksha kata ma kisnong jongi gilabon kidon ki spa tali ki bangi persanghi nakaliang jongi ngi don hi ki jing angnut bangin runglot haki kendong ken srot mo namar ngi don ka thong bangin kendu ki pajba ngi kwa bania selok marhamat bagi pajba ngini thui ngi bat bangi rung ngi kendu bagi pajba tian rei kisnong ke ba hapo jaka Mairang Konsensi ki labon palat ngimla ban runglot te lingba jong kini kala pathai khabor lese ngakwa ban kentu ki pajba baro ba pinime thau ye ki jing bomla ban rung jongi haki snong ki thau haki dong ki kentot ki beper den rei tang kane kawai ka bangila ban kulari pi ki pajba ba dien be plajet ngi kum ki shakiri jong Phi lani kum ki nongi lam jong Phi ngin me no ip ngin dawan haki snong ki thau jong Phi bat bangin pet ru ye ki jing don kam jong ki pajba bat ngi kerpat ru ba pin arta tien ngi pin ai ka jing kersan ka bas khem ngi bangin yo ye ni ka jing dom ha ni ka election MDC ki mementa ha ka Khasi Hills bat ha ka Jantia Hills para ko te kulis bun ba John don bok ba pin job dan buram
napok ka konstituensi ke jong phi mo Tak boleh sebut di piru barat. Boleh sebut.